kubor nakaslem jong unongsan hima. Kesorkar Assam kala thung da kajing toket ban khli do nong bishar balo shong than ha ka baya de ba kajing ja ha mukro ha ka singi ba ar ha ka ba sangut ki riu pat ba kila khlan but uwe u forest guard na kajing sha siat kuli ha ki pulet ba kinong tre katanat forest jong ka Assam lengba kurwo khubor kesorkar Assam kala ong ba kate kajing toket kan ha banti bnya e ki daw ki balawan ra e kate kajing ja ya ka kai phot an ha ban IT ha po lai bnai ha ka ni ka kurwo khubor kesorkar Assam kala kanno ba kala dan kajing siat ha pedeng kinong tre katanat forest bet kirunar ki bamla ban itu namukro kesorkar Assam kala kamru baka mukro ha ka baka Assam ka spell dak mukro ka ha thanat jri kindeng ha west karbi anglong district lakano ru baka te ka jingja kala ja ha ka por baki nong tre katanat forest kila persyang men pensange e ka trok bakhayi bi an ye ki ding shu lakano ba hadien bala pensange e ka trok daki nong tre katanat forest kila sha kier kot penban ha kirunar bar kala don ga jing sha thombor banya daya la ka jing em ka sorkar Assam kala ong baki nong tre katanat forest kila sian hangni ngi kwa ban pensyai baka ni ka khubor ka de ga ba warning ba ka sorkar Assam bala shu batai bet ya ka khubor kumba kalong bat kumba lakano da ka sorkar Assam